In accordance to the demand for ILP, on Saturday the COMSO decided to start with other agitations to impress upon the government for the demands at the earliest. This agitation also regards the governor for the MRSSA. Ya perkat sani bah hakabdi bat ka jing dawa jong ka jelahi berawi nah sarkar India ban penrikam no ya ka ILP bat kumju ru na u lap ka jela ban ai no ya ka muhor hakaba ka MRC amendment bill kan long no ka ani mo kuran ti da kawi ka jingmut ban da kawi ka sur ngila ya kun ba nginang penrehem susu ya ka jingeki ban dawa ya ka LP bat kumju ru ban dawa ya ka MRC amendment bill ti kumba pitip ba haka khat khandai taring ka ILP resolution kan dap sis nanti ti hajing sha kaladi bandi kasngi jong hajing le kamen yangi ka jamru nomor kadi ka resolution jong kajing dawa pentrikam LP andai ka basungsi kalong panban ba kahab bandi panban kasngi jong kajing penrem ya kajing sengap menti jong sarkar India baga dap senem kajing sengap menti jong sarkar India ya kajing dawa LP jong ti lakhat khandai tarik lada jia ba sarkar India kampan ai ya ka LP ngin penlong ya kajing ya ki ka jongi ban penpau bangin persya ya kajing menti jong sarkar India ya kajing dap sisnem jong kajing menti jong sarkar India ha beri bat kamat jong KLP tinggi layarai bah ka khandai tarik kandon ka jingeki ha kaleng jong ki district bat ki civil subdivisional headquarters but ya kani ka jingeki ngila ngin IT bat ha ka jing stam jong kini ki district ki jongi kumno ki jingeki yu ki ba ngin ki jingeki yu ki ba kin jet la ne ki ba kin rai dan makai ni ha bandon hi ki mark of protest ban ha ka khat khandai tarik kata ni wei ka ba arpat kumbang yong na kapor sa kapor ba ni don kam ya ka ban ai mersim ni don kam ya ka ban kersiu thia ya ki parari ki jongi hakaleng hakum kane ka por ka bomta ti hakalai potrik jong prai Desember ka badi ka sngi jong u khala kawat jong ka jem ru go jongi ki yang ba ngela rai bakan ngin penlong da ki evening rally ki touch rally ya ka bangin ra ki dong musa kum kadak bangi aiman sim kum kadak bangi kentu ban pen khiim ban pen khilung biang ya kamen sim ya khun ya kamen sim ya le ka jong ka jam ru jongi ban dawa na ka sarkar India bakadi ban aino ya LP bat kumju ru yo governor bo un soino ya ka muhor ti mentakasni larai ya atli ki jingeki la khat khandai tarik kumang ong kandai ka jing penrem ga jongi ya ka jing menti jong sarkar India bat haka lai potrik jong panai Desember pan kandi ka rally janmen ka ban ai men sim iki khun kari ha kaleng ba ngide ban pen ki imbiang ya ka men sim ya khun ya ka men sim ya le ban pen daw ban pen ringiu ya kari ba ka jak ro jong hi ba ka men sim jong kiang no ba kan rung hangi bangin ya khun bangin ya le nam ta ka daw ba jong hari ba ka jak ro kham tap ya ka LP ba ya ka maras amendment